duai nagabinda kajingkoi jingkia jong Michael ia piniau itu akhirnya nagabinda Agnes Mauli baru hapadengga jimpa itu nagabinda Lionel Pring Lindo non light baru hapadengga jimpa Jika rasa mas pun lebar lai spak sopo, lai spak sopo. Sngi yaw Jesu bat ngi IT ya kejing tumu chonge balo hagane ki Bakhuid Bakhuid banginang yo chinga ya kejing karku inang e beteng benduai na benda kina badan hapdeng exam giduai na benda ki bapang ki bashitam ki batia ki hospital ki ICU giduai kar pangro na benda Father Jacob na hamlaram parish baidon hapdeng jimpang ka bajur ha ICU giduai na benda bahara ka jingang nur jangi pakabor Jesu nam pau ha kerteng upa baru kon baru mainstream Bakhuid. Amen. Kajinga e jungo try jungi Jesus Christ pat kajingi jungo play. Lem pat kajinga sluk jungo mainstream Bakhuid kindon rengka bat pi barong. Rengka bat pi. Tongin sangish par ben kuslai halaka donur kamen siam halar ki pop baro ki bangile. Inang yesngo na ka jimpule naka kitau makabi kumno us pula penshoy ya baro ki ju Palei ka pop sang Henry kiba yid ya Jesu kiba yid ya uple kila kentai ya ka jing tarwa Jomus Antiochus Epiphanes ngiru ponsin ngi kentai ya ka jing kot chung uple bad ngi kongu ya ka jing kot jang ka parte ka bor jang ka parte bad ngi kongu ya ka pop nginang IT ya ka jing tarat briyo jangi Penginak sosi halar bahar kong kita ki pop habangila kambun sin i kongu iya ka perte benya uble benya ka sur jongo Jesu men ko parada ka sosi ki pop jangi ikar party of Jesu ben site kud ingi daga snam akardor ka jang nga pala how blay don born nora but happy ko men ko para bangale pop shibun daga jing parakhat daga tin daga kam daga jing le klet daga jing le pala janga daga jing le pala janga daga jing le pala bakrap janga Namar kata nga karpad ya kamaria Bakhuid kabaya isa ka teisoti ya ki angel bakri koi badi pi ko himen ko para benduwai na kabinda janga how try you play jangi play button board baro ni sune yangi padendala ma pi ki pop jangi penyalam yangi sha ka jingi bam jikut Amen. Try can not go play say
Ngi bu ke jing the mo shime jangi. Ngi duai na gabinda ka jingai ke jingar ku halo jangi. Halar baru ki buriu ki bamdon batngi. Henry na gabinda jongkiru ngi duai ki bappa ngi beshitam ki batia ki hospital ki batia ki ICU. Ki kina ki ba don hapadengi exam kina school barro. Duai ru na gabinda ki bala sakama ki ba don hapadengi jingale. To ai hangi ngi karpad ko trai ko blajangi bangin kamen barabor ha jing shakriyame ne baga jingamen long ka bapura bad ka bane lada ngi shakri kalam sange ya unongai jangkie ke bara ki babha da utrai jangi jesu kristo kunjame uba im bad sen sharenka bad me haga jingalong ka we jangamen sim Bakhuid ublay junom la junom Amen. Kajung pule na kita paningkong ki makabi. Hakito ki Sngi ki rangba usem ki ba bantrika me kajing phat niam ki la poi sa kasnong moden ban pha ya ki ban trwa jing kinya bun ba ha Israel ki ya let sa ki bar umata tis bar ki khun sen rang jong u ki ya don lang kroi te ki rangba usem ki la kren kumne ha umata tis phi unong ya lam ya ki ba la nyeu burom bat uba krau hakan ne kasnong ya ubala kyrshan daki kun serang bat ki henmen para kumta tolong umbaning kong banwan ban le ya kata kabaus imu hukum kum ki centil baro bat ki rangba juda bat ki to baro ki badang sa aga Jerusalem kilale kumta ya phi bat ya ki kun serang jong phi ansa nyeu kum ki parlok jong usim bad yak phi bad yak khun chen rang jong phi en saburam da karupa badaka siar bad jing ai sob ha baspun babun henry umata this ula juba bad ula karen hakasur ka bajam wat lada ki chaipen reu baro ki em hapo ki himaus em ki kongu ya u bad ki mon ban le ki hukum jong u da ka ba man la ubreu ulenda da kaniam jong ki department jong u ngate bat ki khun sarang jonga bat ki baro sipara ngin im daga jutang jong ki department jongi horkit hodam ngin ino yaka an bat yaki ritiniam ngin ko ngu yaki tin usem ngin ko ngu yaki tin usem daga ba phailen dat nagalakaniam saka monne saka diang utang sudap kran yakine ki kintin uwe uju ula wan sakmat haba yu ilut baro bantarwa singkinya halor keduan modeng kumta haga hukum muslim haba umata tis ula yu i yakata ula bitar lemda kabacing sirham bakadonut jong u kalal kende kumta ula aili yakajing bitar kabasong hok ula tur thaj bat ula penyap ya u halor keduan hakaju kapor ula penyap ya uta orang ba usim ubala penbora ki ban kinya padula penpraya kata kaduan kumba ula bitar lenda kaba sirhem na kabanta ka an kumba ula le upine has persyayo simiri ukun jong usalu te umata tis ula perta hapo snong da kasur kabajam uong jaruba sirhem na kabanta ka an bad uba kyrshan ka jutang towan no bat nga mau bar ki khun sen rang jong u kila phet bak sakilum bar kila ino baro yakata kaba ki don hapo snong te bun ba ki bawa de ka hok ba de ka jingle hok kila le hiar sakiri kenja bansong bansa hangta kaktin jong utrai So ya play. Sam san po nomor nyospa lai punri. Nyospa lai punri. In right antiphon balai itu kat iwe dunriu bat kat sau. Renew
Utrai undon rengka bat pim. Rengka bati. Kajing puli naga gospel Bakhuid kat kumulukas. Kaburang amin utrai. Habau jis ulapoi hajan Jerusalem. Bad ulayo ya kanumba ulayam halo janga. Uda ong. Bapan datip wat hakane gasngi. Ya kie ki bayalam sya kajingsuk. Henry minta laburi yaki naki kama jumpa. Naba kisngi kinwan hapa. Haba kinongshun jumpa. Kin sa penap. Spe saudong jumpa. But kin karkod yepa. But kin kang dong yepa. Naman ka dong. But kin pinpat yepa hamadan. Yepa. But eki kun jumpa hapo jumpa. But kinom pensa wat uwe umau halo uwe pat hapo jumpa. Namarba pam shimla tip yaga por janga jingwan jingo yapa. Ka gospel jong utrai. Kajingara amin grace. Ko himen ko para pain hautrai Jesus Christ. Ladang Lait-ïa Jerusalem. Ngilaban yoi kawe ka kinro hakaba ki Jew da ka ba pong tupia ki bu ya ka kli haka kinro bat kiyam ki duai. Kane kalong ka kinro jong ka binda jong ka yimane ba ha Jerusalem. Kabakidon, Shua, Kajing Pinchon. Kiyam, Shiyam, Hadu Bandayo Biang, Yaka Temple Utrai, Kaba, Kishait Pindon Kampan Mane Yauble. Ngitip, Kajingiam Junki, Kanum Kutshu, Namar, Ngimdon Kamshu, Yaka Temple Ha Jerusalem, Kaba, Kishait Don. Omdeshu ki temple jong ki Jew, Henry eka temple jong utrai ngidon menda. But kiam sosi, halor ka jingchot jong ka temple Jerusalem. But ni yus ngo hangne haka gospel, ujisu ulayatu lupa, halor ka ne ka jingchi. Ka temple Jerusalem kalong kabayitanad, namar ki pindon kam, ya ki mau he kaba itina kaba kibriu shimet kimla rashu na marka kia palad but kila pennetanad hadu kata ya ke temple but kibriu baro kila yaro ya ke temple henre ujisu o kane ke temple kanjat en sa pinmadan ya kane ke temple what uwe mau haluru weru unumsa Ublay unum pensa ya uwe mau haluru we mauru na marbara kenstawa. Kala urlo. Buon gijingya tulupa jongo Jesu kala urlo. But ka gospel minda kasngi ka penshai sa shasini yangi. Ya kaba ujisu la ong kala urlo shiwa hakap henyo po edi. Ya kaktino bale ka urlo. But kumba uji sula on. But kaya kabang ngideben sauto yaga surjong ngobale. Ngideben pediang yaga surjong ngobale. Ngideben ngeit yaga surjong ngobale. But ngideben im yaga gospel haka jingim jongi. Namaria kaba uji su hikai haka gospel kan urlo. Lada uji su on kayimane kan jot. Nanda omdon kamshu yaki yimane Jerusalem namar baro ke yimane ka kalalang Jisuhi bad maro manging kalalang temple jangotrai namaru mensiam bakudu shang hapo jangi yake bapidiang yau Jisu kin kalalang temple jangotrai henre ke ju bapli kimpat laban sautu yakane wat mindaru kidang iam ha kababu yakakli ha kakinro ha Jerusalem kakinro badansa haba ka temple pad kalajot
Kakatino balay ka penshayangi. Ngide ban pediang ya ka porjong balay. Ngide ban sautu ya ka porjong balay. Ngide ban sautu ya ka jingwan jingo jong balay. We have to accept every opportunity that God offers to us. Minda kasngi kane kalonga jingai porjong balay yangi. Ublay wan jingo yangi. Yus ngoda ka kitab Maccabi. Haba us mula penbor yikiju kila kongo ban le yakaba uju us mula betahaki ban mane yaki belaitao ban tursha ka duan jangi belaitao Henry matatias ulas ngawutu yaka jingwan jingo bashisha jongo balay haba ulas ngawutu yaka jingwan jingo bashisha jongo balay haka jingim jongo ula kentai ia ka jing tarwa jongus badula ong manga barkikon jonga nginam mane ia ki blaitau namar ngidonu blai bashisha ia ungi de ban kongu ia ungi de ban kendiu haga jingem barkaktino blai ka ong lembaga sam in da gasni tang ki to ki bakhuid ka donod kin light ka jingkoid ka donod utrayun wan jingo yake bakhuid ka donod ublayun kendi buram yake bakongo yaka surjongo blay lada mangaban mapi ngim soto yaka nega jingkot ka jongo blay ngin sa pindo yaka lakalendi ban pidiang ya ublay ya ujisu haga jingim jongi Kadbangila jan pinkut ya uni usnem jonga jingmane nangda sastang ya usnem batimma jonga jingmane jongi idon kamban puson ya lade katno sin ujisu wan jingoyanga katno sin ujisu la ila dianga ban I shirhem yawu katno sin ujisu la ila dianga ban long ki kun ki bajana jongu but katno sin ngila kentai yau katno sin ngila len yau katno sin ngila haka jing sarong jingim jongi bon sin yaka jing sarong jingim jongi kakanglad yaka jinga jongo try kan treha po jongi every pride moments block the opportunity to love God haga jingim jangi ngidon kamban pendimai man ga keletman namaru Jesu tarwa hangi yakalat kalendi yakalat jinga man ga keletman kalat jinga kayrap iyangi ban penbura shushu yaka jingim jangi ban pendab jana yaka jingkot jango trai haga jingim jangi lemkonda ngin babe kum ginong Jerusalem kum giju kumba kiyam maki wat mendaro larang ilay sa Jerusalem ngilaban yu bun ngut ki ju kiyam dakababuya kakleha kakinro kamendoy ban iyam kalam ngait ha ujisu bawan ngiro ngilong ki bayam bonsin kalam da pediyang yakatlong jangga jinga Klam da pendem yalade ngilong gibri bayam haba wanjia ke jingjia bas ngausi kawe hadin kawe pad ngilong giba kloy bendiam henre ka jingma kalong ngim junge pinban hakamat ki jingjin jar ngis ngokot lad lesingi perkad kata kalad ro kalakod haga jingem changi kata kalong ka jingkang dong iyangi jingkang dong yangi jingkang ya kadlat kalendi yangi haba ngisakut hala ki jangi jimparkab ujisu khat uveringi vay payve long ki ba wad ya uble ba shisha kummatatias yalam ya ki pad ai nuksa ya ki way knamba ki weru kin board ban kalalong kita ki pad ki ba kalain ban ai nuksa ban yang sakina ka benda ujisu nagabenta ka boro balay matatias ula kalalong ka dakashin jang ka jinget dakashin jang ka jingshania dakashin jang ka jingslor wat hakamat ka jingya ngiru kumju hakamat ki jinge babon tolong gi baslor tolong gi bakongo ya ka sur jang balay tolong gi bak shania tele telania ujisu kanamba
Kenam ka burom jongo Jesu. Kanang kinti burom. Lemba ka jing shania. Lemba ka jingait. Lemba ka jingit ka jongi. Iduay nagabinda ka nagajingay. Haka nagayukirish Bakhuid. Jesu ba id. Ngiwan siya me hapadeng ka jing talot jongi. Bamenang kinti burom yangi bara. Bangilong giba pediang yakala jinga kaba mewan ra hangi haka jingim. Yarap yangi ko Jesu. Ban sautu yaka jing don jame. Ka jing wan jame. Ka jing penim kaba mewan ra haka jingim. Kramba mangi iway pa iway. Rengkat bat ki inga sem jongi. Ngilong giba seiso. Ngilong giba job. Ngilong giba yada yaka jingay. Enya ro ya utray Jesu Christ. Tongin yang tongin plai ka jingay ka jongi ngangay. Hau pulay baro. Unang tao ka baning bat ka kendo. Bat hau Jesu Christ ukun ba marwe jongu. Utray jongi. Yau bala po namin sim Bakhuid. Yau bala ka na kamari ang teisoti. Ubala siya labain hapo Pontius Pilatus. La sanar panayawu. Ula yap la tep yawu. Ula kiyasya kibayap. Haga Sngi ka balay. Ula mipan na kibayap. Ula kiyo siya bening. Pusyang siya kamon ublay upabadan borbara. Nang taon wan pat ban bishari kibayim bat kibayap. Ngang hate homin siyem Bakhuid. Haga balang Catholic Bakhuid. Haga jingya sila kirikoid. Haga jing map ikipop. Haga jimmy pat ka do. Daga jingim bam jikut. Amen. Toya duai ko himen ko para baga jinknia janga ba jampi. Kallong ka ba pidiang kun hau blay upa badan bor barom. To ai ko trying karpat yakal jingai kabang terwa hakamat kaburams em jame. Kan man rahangi yaga jinga banaiti lut yalade hame. But ban kan pinyo hangi yaga jingamen kabane shi juno. Tau Chris utrai jangim. Amen. Utrai undon reng ka bat pim. Token diu yalaki donur. Togin aingu ya utrai ublay jangim. Dashisha kalong kabashang hok bat kabade. Kadeti jangi bat ka jim penim yangi. Haman la kapor bat ka jaka banaingu yame. Ko kenrat, ko pa Bakhuid. Ko blay badan bor bat bam jikut. Namar haka jingit melatau yau bendriu. Bat haba la pendram yau katkom gahok. Melasispa yawu daga jingisne lemba utrai jangiu Jesus Christ. Lemba jangu ki angel ki aro ya kaburam jame ki hima ki demmane bat ki bor ki kinyu hakamat jame kabeneng bat ki bor kabeneng bat ki sarapim balakarku ki amane rengkat daga jingkaben ngi karpad yame to ai bagi sur jangi ki dia so bat ka jangki kadba ngi penbana daga jingero jing dasngevre
kane kalang gapor kabakerkutam kapor jangga jingwan jangutrai lempau mensiam bakui halor kane gaduan gadupat kumjuru hakadonur kamensiam tongin pediang horn tongin pediang dakajing ngid ya ujisu ya mensiam bakui hapojangi bangirung ilang isakina kabindajangu tongin numpindu ya kalat kalendi kalat jinga hakajingim jangi bangilang shishaki kun gibaseiso dakajingi do Chris Dashisha melong mo Bakhuid kotrai katamay jangga jingkuid barro. Namar katang ikarpadia me topen kuid pen gandang yakinig jing tarwajangi dakabapayo men siem jame kumga umjer halo janki bakin kalalong yangi kamet barkasnam jangutrai jangi o Jesus Christ. Hagapor baladino yavu, badala ka mons ngobha, ula pediang yaka jingsha shitam, ula shim yaupu, badang ka baingu yame, ula kedia yavu, badulai halagisinran uong. Tushim batobam na kanepi baro, na markane kalonga medjunga, yaka bainaiti, nakabinda jumpi. Hagaju kadu kamendala lebam ula shimya kakuri, badaka baingu biang yame ula ayaka halagesin ran uong. Toshim batodina kane pi baro, namar kane kalonga kuri jangas nam jam junga, janga jutang batimai bad bam chikut. Yagaben pen mi nakabenda jampi, but nakabenda kibabun, nakabenda ka jimap ikipop, tolayakane ben kan mau iangam. Kos namba kardor jungu Christo pen kuid yangi. Pen kuid yake men siam hadim pen kuid. Pen koid pen kia yake bapangi bashitam baro. Yada yangi na ubamen naki klam. Kajimaya jong ka jinge. Markata, ngi kiba pen mendaya ka jingia ba ka jimi pa jungu, ngi tarwa hame gotra ya upu janga jingim, badia ka kuri janga jimpenim. Ngi da aing waidem na mar mela new yangi kiba bit, benia hakama jamme bad ben shakriyame. Da ka bas ngeverit ngi karpadiame, bangi kiba yo binda hakamet bad ka snamu Chris, nginlo kiba la penyatali kawe da umen siem Bakhuid. Token mau gotra ya kabalang jamme, kabala priang hasatala ka parte. Bato penjana yaka haga jingid, renkat badulio upa Bakhuid jangi. Ubil bat ubishap jangi bat bahar ke lingda bat kiriniam. Taken mahulemro yaki himen ki para shinrang bat kinde. Ki bela yutia daka ba kermen yaka jimmi pat. Badia baharo ki bela kalat no haga jingi sne jame. Tapdiang yaki shaka jing shai ka kamat jame. To isne yangi baharo ngi karpadi me. Barenkat bat kamaria teisuti Bakhuid ka kami jango bale. Ujaso Bakhuid kurim jaga. Ki apostol Bakhuid, u Francis disease Bakhuid, but baharu ki rikhuid, ki bala pen swabhaya me pateng la pateng. Ngin lang ki babit. Ben yo bin dalem haga jingim bam jikut, but bangin yaro, but pen don buram me, da ukunja me, u Jesus Christ. Dawu lembadu badhawu kan long hame ublayu pa badan bor ha ka jingelong khawai jongmen siem Bakhuid baro ka buram bat ka jingero junom la junom amen ko himen ko para tongin duwai ba ka bor jongu jisu kan tre hapo jongi ka jingai jongu jisu kan roi hapo jongi
bangin lang ki bak ngehit bashania how jisu ngidwai na binda ki na school ba ro ki badan hapdeng exam ngidwai na binda ki ba pangi bashitam ngidwai na binda Father Jacob na amlaram parish badan hapdeng jimpang ka bajur haka ICU ba jisu in kataya ko pa jungim ba happening kalong ka bakui ka teng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame hak ndo kum happening toai ngi minta ka jimbam jungi ka ba hadagasni badamap ingi kareng kang jungi kumbangi rungi map ikabeles niyo yangi badwadelam yangi shaga jimpen shoy and ray taplight ingi nakabas niyo taplight yangi karpat ko try na jing suni baro haga jing spoon jame tai jing suk jing sign haga sungi jungi kanam bada ka jing yara ka jing sune jame ngi light bara bona ka pop but ngi yo jing da na ka jing jar baro kabangi dangap kemelendi aga jingermen Bakhuid but ka jing wan pa jungunong penim jangi u Jesu Christ Kutrai Jesu Christ may ubala ang haki apostol jame ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe de ki pop jangi henry ka jing ai janga balang jame but ha ka jing spoon jame tai haka ka jing suk but ka jing atle khawe kat kum ga mon jame mame uba im pada basensha genom la genom ka jing suku trai kandon barabo renka but pim dap ta ka jing do Kristo ngi ai markelia Hakami ukun lambro janga balai hakami bakit naga pop janga parthe suketo ki bala kosha ga jinga wai janga ukun lambro Henry janga tin bagamen sim
jingai ka jami pamete se halo jangi ka jingi jami kabor jami ka jingur go ka jami ka bangela yo pidiang yame ha ka communion Bakhuid but communion men siam Yesu karku kardo baro gene ki himmen ke para ke bashem menda ha gene ka mas Bakhuid ko Yesu ya rap yaki benang jan bat me ban roy ha ka jinga e ban roy ha ka jingi yame pakin nam pindu kano kalat ka jinga e lat ka jingur ko kabamme tarwa hangi man ka kalima karko kardo bat pen goy ban kia yagi bapangi bashitam naga bor jangene ki yukirish Bakhuid pende mai ki inga sam jangi pende mai ka jinga de jangi tai ka jingim jangi be ba tain jangi pakin kala ka bamon pakin yopdiang yame pakin shania hame pakin gate hame hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 in duai ga jing duai jubilee koppa ubah abaneng to ai ba ka chinge ba mela ai hangi hau kun ja meu Jesus Christ u himmen jangi but ba ka tlich ding jang jingir spoon kan klang ha ki donu jangi dau men sim Bakhuid kan kersiu biang hangi ya ka jingkermen bala kerku naga benda ka jingwan jang ka hima jame to ai ba ka jinga e jame kan ben kala dur yangi shaki nong lur lengka bamju shangtai ban bet ya ki simbai jang ka gospel to ai ba ki tu ki simbai kan ben kala dur na shapo ya ka jait ben riu but ya ka parthe mariang baro kawe ha ka jing kamilinti batikana ya ka bening batimai but ka parthe batimai haba enda ya ki bor jang bammen laving no kaburom jame kan ting shine jino to ai ba ka jinga e jang jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim jang ka jingkarmen ya ka jingang nut ya ki tiar jingkan show happening ai ba ka ta ka ju ka jinga e kan pin sapriang ya ka jingkamen but jing suk jang nang sius pa jangi satala ka parthe shame ko blei jangi ubala kerku junam kan long ka buram but ka jinga ro junam amen kopa jangim maning ka long ka Bakhuid ka tang jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kendau kumba habening twai ngi menda ka jimbam jangi ka bahala kasni padamap yangi hirang kan jangi kumbangi rungi map ye ka beles niu yangi padua tialam yangi shaka jimban shoy henrei taplait yangi na ka basniu amen kublei ko maria ka badap ta ka jingai utrai dan bet pa la kar ku ye pa na pe kinde wala kar ku ye usopo jompa Jesus ko maria Bakhuid ko mi jong oblei tuai na ka binda jongi kinom pop mendam da ka por ka jingya jongi amen kaburam au pa da kun pada men sim Bakhuid kumba ka dalang ka pamining ko kum mendam da para por junam la junam amen to ngini aduai ngilayo pidiang ye jingai jong jimaya ba kentang pangikin karpadrit kotrai bakita ya ki ba ukun jame ula hukum yangi ban le ben ken mau yebu kin yarap yangi ban roy haga jingi dau Chris utrai jangim utrai undon rengka bat pim blei badan bor badan karku yapi uppa badu kun badu men sim Bakhuid ya le suk ban pen bana ka kubar ba jang utrai daga jingim ka jampi yes Our life spot